Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuidam ka duwan ban long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuidam ka duwan ban long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuidam ka duwan ban long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi. Bad to map ïa ngi ki jingïaid jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la jngai ïa ngi. Bad wat ïaid ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na kylleng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohbaptoh jong pha u Jisu. Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ha bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la um na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka bynta ki sotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban pynbishar ïa kiba ïeit bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, shisha shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa u pawan ba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang ba shitom. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba don bor, Ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba don bor, Ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei ba don bor, Ko Blei ba ïeit junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkraw jong me. Nga jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan nongdoh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dynmung ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ngeit junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko Ko jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ki jingla ïaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingtngit bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko sdang bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko sdang bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko sdang bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us. As we are in your presence, we place before you, Lord, our Holy Catholic Church, our Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese and our Bishop Wilbert and all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its forthcoming programs, especially the Bible Convention, healing services and healing retreats, and all the programs of our center. We pray for our fathers, Father Joby and Father Nicholas. We pray for our parish and all its various programs and all our parishioners. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Jesus, let our presence in this center bring blessing to the people around. Our life will be an example to everyone. Through our very life, let everyone come more closer to you. We pray for all those who are sick and suffering, especially those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, suffering from heart, liver, and kidney problems, all kinds of surgery problems, and all kinds of contagious diseases. Lord, extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for the jobless people, the childless couples. We pray for the youth, those who are addicted to drinks, drugs, mobile, and pornography, and sex, and all other kinds of bad habits. We pray for the couples, those who are at the point of divorce. We pray for all the elderly and the sick people, those who are at the point of death. We pray for our brethren, those who are suffering because of the natural and man-made calamities, because of this heavy rain, those who have no one to support, those who have no shelter, those who have no food to eat. Give them, Lord, the ways and means to sustain their life. We pray for our brethren who are suffering because of their faith, those who are in Nigeria and all the African countries, Damascus, Odisha, Gujarat, and all others, our state in India. Jesus, give them sufficient grace to strengthen their faith during the time of persecutions. We pray for all the terrorist groups in all over the world, those who are disturbing the peace and harmony in the country and in the state. We pray for the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Palestine, Gaza, and all other countries who are disturbing the peace and harmony among the people. We pray for the innocent people who are in the jail. We pray for the children, those who are abandoned, those who are wandering in the streets, those who are kidnapped, those who are abused. Be with them, Lord, and support them. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals, especially the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for Jesus, give them the awareness that life is so precious, it is a gift from you. We pray for all those who are joining us in this online service. We place before you, Lord, all their heart desires and intentions. Once again, we place before each one of us at your feet for your blessings. Bless our parents, dear and near ones at home. Bless all those who are died and gone away from us. Grant them eternal rest. Once again, we place before the forthcoming Bible Convention, Jesus. Touch every life and every heart so that many people may come and enjoy your presence and your company during this time of retreat, the convention. Once again, surrender each one of us at your feet, asking your mercy and blessings upon each one of us and all those who are joining us in this online service. Once again, we raise our heart, we raise our hands towards you as we praise together. Hallelujah, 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 hallelujah. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh Trai Jisu Khrist. Amen.